Kajing puli ni kitab Deuteronomy kalanong balay po kan khot shipo hadu khat sao kat lada pi ko ngo ya ka ktien utrai ublei jong pi panraki hi kum bat ki an jong pi ki bala tho ha kani ka kitab jong ka an balada pi phai shok trai ublei jong pi da ka donun da ka men sim jong pi baro kani ko hukum ka bang ai ya pi menta kasni kamlong satya ka ba e than ya pi lemni kapalat ikabor jong pi kamdei satya habeneng yo pi kum ong manokin bandik kiu shabeneng na ka banta jumi bat bonwan lam ya ka shangi khnang bangin dob yo sngew bat le ya ka kamdei ru shashiliang durio yo pi kum ong manokin bandik shashiliang durio na ka banta jumi bat bonwan lam ya ka shangi khnang bangin dob yo sngew ban le ya ka peusi kata ka ktien ka don hajan e jong pi ka don hashin tur jong pi bat ha ka don nut jong pi ti kumta phila ban le ya ka ktien jong trai kajing puli nakshiti shi kolosi kalau nong ka banengkong kada khot khatsan hadu arpau kres ulong kadur bayo i jong blei bom yo i kon prang sngi ki chen thau baro la thau ui ki baro ki bah beneng bat ha khando ya ki bayo i bat ki bom yo i lada dei ki khat niki long krau ki bor sinshar niki bor ya baro la thau da u bat ha u ma u long shuai ki baro ki baladan ha u ki baro ki ne lang kawai dei ma u kli jong comment ka balang ma u ulong ka jing sedang ma u baneng kong ban mi na ka jing yam kumta unlong ukli du ha ki baro ublei ula subha baga jinglong blei ba pura kan shong ne hau khun pat banwan pan lambyang ya ki baro dau khun shala dihi ya ki ba ka parthai bat ki ba beneng habawla pan yesuk da kasnam bola play halor kading pana kaktin jong trai kajing puli naga gospel kat kum ulukas kalanong ka bashipo kad khon arpusan du live video Wei ustad an yulawan badula persyang bandriam yo jisu ko nang hika yula kali ayu ngadai banle madup yo ya kajing embom jukun jisu la jubam kijing tho ki ong ayu kumno pipuli tau briwal phai kitien phin ye yu trai ble jong pi da ka do no jong pi baro da ka men sim jong pi baro da ka bor jong pi baro bada ka jing mot jong pi baro mat phin ye yalau para marjan kumba yala dehi pila jubab ya ka badai la ong jisu tole kumta bat phin saim henrei tau stadanyu lakwa man meksan yal de kum tau la kaliyo jisu tiu ayu para marjan jonga jisu la jubab wei briu la hiar na Jerusalem sha Jericho bat kinong lute kila kurob yu kila lute bat kila sho yu hadu ula janiam te kala jar kat bo wei ulung do uya lenti nang ta le yu bat ula ya lan hakaju kurkom lawan poyang ta wei ulebi ule iyo tau brio bat ula ya la kaya henrei wei nong samaria ba ya lenti nang ta ula lap yu habau yo iyo ula snau snai ula lecha ula the pniang bat wan ha ki jingmong jung bat ula spanye ki nang tau la kan ti halau kada bat ula lekbo yu ha ka yeng basa bat ula sumar sukher yu kum la shai la sai ars bai rupa bor la ai hau trai basa ula ong artan to sumar yu
บัดคัดกะบาฟิเป็นลุดตำงันซิวดังละวันภายเบียงอุโนนกินีกิไลงดพิทารายulah pen i beulong kumu paramarjan yau tau bala sya aluti ustad anyo la jubam tau bale isna yu jisu la jubam kilaj patole mafi ru kumju ke gospel jong utrai